Kani kadi ke ying jong kesamla ibala wan pli wan yang kabasong kabasa rengkat berkesangot ki para jongka hakasnong nongklung kabadan hapa West Khasil District. Namar bakani ke ying kala jat kala pra bakin ki khana kilong ki khana ki beduk nakaliang kaseng HYC West Khasil District hapa ka jing lam jong ba lumlang kharsimli kila shim ya kara ban maramat ni penphano ya kani ke ying. Da ka jis no tilang kaseng HYC no po nongklung HYC Nongstang Circle ba kumjuru ke HYC West Khasil District. Shna ye kini ke ying kini ke penai ke beradab pat mentna kasngi ke sauterik naitung arajar arhusau. Lajo ban pli ban IT no ye kini ke ying ke shna kedur ke itnat banyak rong ba hakabala donang ru ba roy kupar syndrome President Jaga Seng bat ke pat kini lam apa West Khasil District Nongstang Circle bat kumjuru nanong klong rengkat kin pat ba nong snong kini lam snong berkipat kinong snong kipa pokmat jong kini snong kepada napa West Khasil District. Kum kada ka jing play kani giang shua mingin play kum kada ka jing kitbox kitwyang nakaliang jo seng yang kini ki try yang ngi kitbox nakaliang jo HYC ko we bo try nong bu nong thau ringkat ba pi roy forum pare pat nyo kamet ka bukat ba kya ba ni mit enti ru ba kum ba HYC nong klung unit kalayarap ini bentai berit jongka bot ma piru anda pila don hakabor bat ka jingla ka jong pile si filmsta ya rapat saya kiwe lu nang ni mat kata ka jing kmi lenti ka jong ni kum ka sai ti kum kada ka jing play bat ka jing IT ka ni ka yin so ban khap yong ni report ha ni ka for kani sinong nam ta kani kalung jing ka bade ki kun swet na du badang rit la pan he pan san ya kani kini kun swet dai mi it bat i pa it hap deng ka ching long duk ba ching long kerdo chong ki nrai kim sem la khin yo slap ya ka ler i pai andang hai knet sna knet peli gip nai dang hau ni nai bla leit no ila klat no hap deng ka ching long hap deng ka ching sitom pen kan mau yi por ki ba dep nadu ki por ki ba man siwa bai pai ba di mi i trai sitom na man ta ban pen he pen san ya kini ki kun swet ya kani ka jing la ino isra hang ni la sap da ki pring la sap da so pailen namar ba om don siu ba wan sumar ini ki kun swet la sa lang hang te ha jing jong i mi i bat pai hadin ka to kan isnam balap kini ki kun swet ki las dang he sang san kumta las dang ban wan syong hang ni bat kum churu ngai kublai sibun he na kaliang chong pi kum ka sang HYC nong klung unit amta ka circle bat kum churu na nong stone kum churu na ka central body na hang ni kidon rangkat kinung kitkam chong ka central body ngam da itu bha nrai tang i president rangba chong ka seng ngai itu bha i ngapet i kubor ki baman ka sngi i pet ki issue ki chong pi ki ba pi cham man ka issue ka chong pi ka long ka issue nam ta ka chat ban riu kublai sibun nak ta chong pi samla rangba te kublai sibun hakani ka sno hakani ka por na ka liang chong ka snong ni ai kublai ka jing sengu si hajar ngu nam ta chong pi ki dekat chong ka seng ba pla dan ka man sim ban trai ban yarap yam na ka banta chong ki long jing long sem ngatrai om dei tang ya kani ka jing ka sem hang ni nrai ya ki wei pat ru kum ju te ni pen kan mau ya ka tin ka chong play na ka Philippi ka nong ka ba ar ka dekat ka ba khat sau ka ong to le i baro klem ka jing khnyum bat ka jing ya ni le i baro klem ka jing khnyum bat ka jing ya ni tin ke chong blai ko ong kumta ni kan mau ya ki issue ki chong pi aba phile phi sim ya ka no ke issue
ngakan tu yaki paradokat barok jong kani keseng HYC ba pinam dei bandon kecingnya kenyum ni kecingnya ni banam don kecing aidau yo presiden yo sekretari ali kinong kitkam ngakan tu banang ni smart yat da kabor ya kecing senrang mensim bat namta kecing namta kari bat kecaj benriu ngayu i yagi kubor sang iba roy kupar senrem ngayu i man kapor ba penmi i kubor ngacupet nya smart haban pej namar bai penak haban keren hindi runang Asamis runang Bangladesh runang nga yabi ya ka ne ka cingkren chongpi nga ai kublai subun namta chongpi tenang liang chong kasnong ngikum kinong song snong ngimdai ban atnut ane ban bandon kacing mensim kacing bisni na manta ba ka seng HYC ka yarap namta kani kunsbat nroi ne ka liang jong ka snong sispa na ka sispa ni ai ka certificate ba ka seng HYC ka pensna ya kani ni ai ba ka ni ka day hop na kabanta jong kini kun suwet ka dei kabanta ka phile kum ka sang HYC te kublai sibun ngam kwa bana penslam kublai sibun na kabanta jong pi im slam kum ka sang HYC ba pinang roy pinang yat saprang ublai im kerku na kabanta jong pi kublai sibun